On kiu kordan u Ayatollah Ali Reza Arafi Shipor kumunongilam bakledo kari Iran haden ka Jingiap u Ali Khamenei hakajing terbom ne airstrike kari US bat Israel ha Tehran ha ka arpa pratrik u rempang arjar penru kalalong ke history bat ka Jingiam ru ya kari Iran hakaba ka Jingiap u Ali Khamenei kala penlong ya kari Iran ka jingdo ka bakrau ya kari barok kawai u Ali Khamenei ulolong uwe na kinongilam barapa bat bakrau jong keri Iran hakaba ulayo ban shimti ya kakam hado lai penrut likisnem bat ulolong ro unoilam ubanangkong hapo keri bat kumjoro hapo kathaj Middle East ban shekri de ban shimti ya kakam bon telikisnem la khaya u Ali Khamenei hakakat khandai trik uyayong haus nem sijar khandai spa lai pokondai hakanong ba mashhad bat ulayap haka arpa pratrik rempang arja penru hakaba u Ali Khamenei ulakot shaka prapenrusnem bat ulayap lang baka airstrike ka US bat Israel la ong hakane ka airstrike jongkri US bat Israel layap yaki bakantop ki heshpai kari Iran u persen berim jongkri Iran u khon u Ali Khamenei ubaron ka jingtmu ban shimti yakakhet hakapateng u Ali Khamenei kantop ka khon u persa kurim ka persa kurim bat kaksi u Ali Khamenei kilayap lang haka airstrike jongkri US bat Israel ki khubor kilakam bat ong u Ali Khamenei ubdai u supreme leader jongkri Iran laong warhado kasing ka Jingiap jong u klem pendem shisha hakamat kari US bat Israel hakaba kari Iran kala penpana ne pensngau ia ka Jingiam riu ne siusi ka ba south house ngi bat nyeusngi ka singi shuti kum katak ka jingborom ya u supreme leader jongkri Iran u Ali Khamenei khubor